Kaseng Hinyo Trap Youth Council HYC Nongtrai Circle menta kasi ka apusan tarik unai wing arhajar arpulai kalayo ban kenrai ki bar Jylla hapo ka Thaiñ Nongtrai ki wan tray Shna yeng Khlem ki kot kisla ki babiang kaseng kalabe bat kala penlej phai ki sha ka Jylla bakiwan na ka Jylla Assam Shushu kaseng kalalap ru iki bar Jylla ki bawan tray pipe bat Shna Tanki hapo ka Shnang mau kum kha lingba ka Skhim GGM anda kaseng kalayo ban pet iki kot kisla kim shim labiang satya ki kot kisla badon kam kumta kaseng kalabe krat no iki baro Kaseng ka kenturu iki parado para Thaiñ bat khamtam iki kli nong sensar snong basubha bakenum ailat satya iki bar Jylla ban wantre haki Thaiñ Khlem ki kot kisla ki babiang basubha ban ailat iki parado para snam la jong ban yo tre yo Bylla khamtam hakini kisngi ka jingkedu kam menta kumta kaseng kadawaru ka sarkar kadai ban penbor ban pentre kam no ya ka ILP na ka sarkar Jylla khnang balla ban te laka me ka jing Jylla ki bar Jylla hapo ka bri uhnyo trap hi baro ka we hakaju kapor kaseng kanang penjor shishu ka jing khanra ha ka Thaiñ ha kisngi bandang wan penkot ka kerwo ka bakat kum na iba arkes marbanyang u public secretary ka HYC Nongtrai Circle Dua satu.